Ïakhaid ke Shillong Lajong FC da kawei persya ka North Eastern Reorganizing Cultural Association FC ne ka NEROCA FC ka jingiakhun ya ka I-League Hamadan First Ground ka SSA ka balong ka khandai tarik Naiwieng Hajar phulai Haba phai ka jingiakhun ka Shillong Lajong ka layo ban pynkhih jar nyngkong lyngba Daniel Gonçalves ka Brazil ka lai pusau minit ka kyllastep bat ka layo ban lehkmen ka kyllastep da ka batam da kawei lenot Hynrei Haba wan phai ka kalamit ka NEROCA FC ka kanhu na Manipur kalayo ban Ïakhaid da kawei lyngba Fabian Reid na Jamaica ka nyobu khandai minit bar ka jingiakhun kalakut ha ka babaro artri ki kanhun kila hab ban yasam marshipon ka Shillong Lajong manta kalayo khur arpon na ka arsin yakhun bar ka NEROCA kalayo ban pli perda ya ka mit Ïakhaid pon jongka da shipon na lai sin yakhun ka Shillong Lajong kan yakhun pat saya kawei ka jingiakhun Naiwieng jongka persya ika Sreenidi Deccan ka bah Hyderabad ha first Ground SSA Stadium ha polo ha ka khatsau tarik Naiwieng Hajar phulai ha ka por baje no phai sngi ka NEROCA FC ru ha ka ni ka jo ka sngi kan yakhun persya ika Aizawl FC ha ka Kalyani Municipal Stadium ha ka por hinyo baje janmit Hagani ka jingiakhun lawan pensyong syed dasan Hajar tam ki padba Nongpeitkai Sama mula sadhal pula biar kan Pak Sengal Pak Sengal MC kan Grup SSA Nice.